Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usumbut Menteri Ramba Kajila Ubak Preston Song, Hanegasngi Ula Penhap Perdano Ega Jingrakhi Ega Centenary Jubilee, Nega Jingdap Shispa Asnam Jong Ka Maukap Presbyterian LP School, Kabahap Hapen Ursla Constituency. Ya Hanika School Laseng Ha Usnam Shijaknai Spa Arpusan, Kata Tang Hadian Arsnam Balawan Poi Ke AW Thomas Haganiga Shnong, Daga Jingtmu Ban A Jingshai Bat Jingsta Deki Brio Ki Badang Sadum Hagiti Ipor, Kenang Bakinang Tho Ban Pule, Balban pedang ru ik jinghikai kanyam Kristan Shapang Ujisu Kris. Habakran ha kajingalang uba Preston Song ula ai kublei ki bor penya jongka skul ba de no hikai ki blatrishtom hadu ban kunjo sendon chispa snam ha jing ai jing shakri ban ai ka jingnang jing start ne ka thai. Kum kadak ban lekman lang ha ka jing rakhe dap shpos nam ka skul ngapin bna ban ai jing rap shpolak tingka ha usnam ban wan bat nga ieru ha jing start jong ki bor penya jong ka skul bukin punun kam mi ka pisa ha ka nuku benta nagbenta ban shnai ka ying skul ni ban shnai ka madan ban kentiyo ka bha ka mi jong ka skul bar ki khna skul long uba Preston ubalong ru MLA ka pun Ursla constituency habede bar ka khya ka shon ki pajba anamar ka jingbom don ni ka surok namar ba ka shnong mau khap ka de ka badan ha ka jaka ka balong riat uba Preston ulapin bna ha ka jinglang ban shnano e ka surok ha ka jingdot ka ban kot yaka ar phok lur tingka bar ka jingshna e ka surok ka nong tangkumba ar kilometer tam hendai namar ba ka jinglong jiman ka jaka ka riat kumta ka jinglot ru kan bun ba lapin shongkon ni ka jing rakhe ka jing roi ba ka jing shat ka balai shimbenta da ki khana pule ki bamenta bar ki samla pule ki barim bar la ple ru yu mau sa jing kan mau jong ka jing rakhe ya ka jing dap shis pas nam ka mau khap LP school ngakwa ban ong ye phi bangangek scam lengba jong ka managing committee lengba jong ka balang tongin ya simkia ba ngindang kentiu susu ya ka jingbit jingbiang jong ka school ka jong phi omdei tang ya ka LP Henry what ya ka upper primary school ibabu aisel manai la de batai ke jingdon kam jo ke jingnang ke jing start ngakwa kan yutu ipi ke sorka ngilaya simkia ngilaya tuat ngilaya ken ya dia bakot kan yutu ipi ke SSS school ke jingrap na ke sorka India ka sakut no how benai march ar hajar ar ponri menta ya kane ke school kabadon hadu kumba khatsau hajar ngut kinong ikai ngi hap simti no mangi ka sorka tengah kuak ban ong ya phi la syai ka sngi don ka kabinet ila don ka jipet krek ka bakerpang hakaba nadu ka tulok bat ka jingpenia ya ka SSA school ngin sa simti no mangi nakaliang jo ka sorkar bat ngangit skem bagi nom hikai SSA kan long ka jingker khu ya ki parok bat ngin sapen benar na ka bentang kani kakamba kakamsan kabangi kum ka sorkar ngisim balai bengikwa ban pelut kambun kepisah hatwe day bat kajingnang gejing start namar bangi yoi ngangit skem mapi ki kime ki pa yoi ki ba nong song snong jo gejela jongi ki yoi ba kajingnang gejing start kadai kaput lu ya kayo kapot jong ki ba ha kejela jongi perokowe bangi kwa bahau ar hajar artoka kabangi ong katakan literacy rate ngikwa banjarengkat dor bat kamizoram kadai ka highest literacy rate hapo ka India berokowe kapoi kendai pun yo persen te mangiru ha kejela mikla ngikwa banya be ya kata thong dei na kata daw baka budget ka bangi ngipas na ka we ka snem sya ka we pat ka snem ka bahe tam ka dei hapo ka education department balai bangi penkiu ya ka budget chungi na ka we ka snem sya ka we ka snem kum mga ong pinamar niyo i ya ka jing jong kinong hikai yo i ya ka jing jong ki nong penia ya ke school ki managing committee but ki nong ki kle ya ke school pi ong ka balang pi ong ka snom but kumta teter
kadon kejing kitli nak liang joki bat kejing kabak ki kendu dei nak kadau bang ong pi nak liang jongi ke surga ni persyam ban simti kawe hadin kawe pat bat kejing lut kam tam ha kejing simti jongi ya ka SSA school nadu unius nemu banuan April ar hajar arpun rio kan poi kumba si hajar arspa klur sisnem kabangi ke surga jela ngihap ban pelut tinggal ngeckem bakatakan lo ke jing mentoy om tang ya pi ki kemi ki pa kan mereka jing mentoy ki hep ki barit ru ki bandi ya kata ke jing sangat ya ki jing nang lemba ki skul ki badon hak keleng saudom jong ki snong ki tau bat keleng saudom jope jela mikla jongi barok kawei ta nang te na pomlum ngahir satai sapo nong jeri waskong na nong jeri waskong ngayahat dak kejang hanne mau kap nang takiu biang hante po khoir jan kelalendang nabar bala thai palat khamtam ka banga thai palat keri nang tai ban yat napo nong jeri waskong ban poi hagane ka snong mau kap dengan kan mau ya kitu dibor bat ka jinga per menta ka ganti ka bangayat kamdon wat tang siken kentaru ka bangahir banga kermen skenru por bangakiu ngan pendep bankiu ompalat ya ka sausan menit kata ka banga amnut take away ka banga kwa ban pentip ya pi ki pai ba nong snong barok bat kentei bat senrang bat ki kun samla bat ki het ki berikat panganang hier nang tei nalat surok shani nakwa banyatu yapi baha uar hajar apun riu ngin sakot pendano ya kani kesulok jompi bat karung hadu arkilo sauspa meter arkilo sauspa meter ban misyatul pa ya pi ke estimate tang arkilo sauspa meter poi jan poi sekar poklur kador jo kani kesulok jompi ka jan poi sekar poklur namar karyat karambat bun ki kenlok ki bangi hap ban penbit ban penbiang tengangai skem andeng ladet ban trei kesulok ngan yo ban hier biang sesisin barat pli kani kesulok ke jompi tengah kermen skem ba kasnong mokha kanang ipo kanang ipe kanang bit kanang biang batru hinang kiu hakayo gakot bat kakamai kakaji kabang skutrat kendiat tayo mensua kalayo ikasithi nakaborsno jong kamauka ba kilasya asngaw baharu bangin penpoi kesurok namauka satay sapo nong jeri wasko kata kabang skutrat kulay sibun na basno ito nahangni pilaya menjurlan hadin banga kerpat ya pisno ba ai ke jaka teka banga kerpat ya pi kitrai jaka ba i snoba sya ya ke jaka jombi bagi peniat ya ka surok namar ba hadin ba ka surok kapoi kemau ba kade ka spa hiong kamau kading kajing thung kajing te kanglong kajing toy ya kaying kasem ya ka kamai ka kaji jongpi ki paitba nang ne na po snong mau khap hantai ano jiri waskong kan mau ba ka mau khap kan de ka center ba ka bang ninya yang lengba na kan ka snong go jongpi kanang tengsyan kanang pau kanang phu kanang bit kanang biang bu ai sngo ba ai ka bahatam ya ki hep ki barit ki jongi kenang bakin yo ya kata kalawe ke jongki ka babit ka biang na kerpa ru ia pi ki keme ki pa ba i sngau bha ban yarap lem yakin nong hikai yakin nong penia school mdei bepin sania betang hakin nong hikai kata kadang ke babakla ka kamram jonga jong pi ki keme ki pa ru kalong ka bakrau hadu kata bangi hapan sandur yaki kun giti ki jongi hayeng hasem bat haskul
kinyo ay ka jingstan lengba kinong hikay hanray haying kinyo ay ka jingsem tang kabajanay ha ka lombriw manbriw kenang ba ka akor ka burom ha ka ri ka jat benriw jungi kan nang yai eubi na kawe kapor siya kawe pat kapor sngau baha kikon samla bai kan mau bahaya kawe ka bangan jukren na kapor siya kapor kan mau ban ribu rom ya dari wat ong bahari lajong ngalek ka pamon don ki bakren ki baperkat kum ta teng ya kiru rangba ya ki men lani ya ki keme ki pa klem khin kor shu ngim ya khin mriu shu ngong ya pi kan ne ka de ka bama haduk kata-kata sngau bah burom ya ki keme ki pa burom ya ki bahalor burom ya ki nong hikai jong ki khnang ba wat ka tin jong ble ka ong pin kam im slem mne ta ka im slem pin yo ru ha ka ya ka jingker khu ka bo ble u ai yap ya ka long ren yen jong pi iwe tuwe tenga kerpa ko ki khun samla ba e tongin ya te ya ka long yen ko long sem tongin ya te ya ka snong ka thau tongin ya te ya ka ri ka chat ben riu jong i ha ka lenti ka ba de ka ba bit ka ba piang ka kum ka jing yo jong i ya ka nong rim jo ka jing kai nadu bangin dang le kelas a hadu bangin da temen la shai la shisni te ka ba khadu ka ba ngakwa ban ong ha ka ne ka por kolong da ka benta ban pensa jing ken ma ya ka ne ka jing ra ki ke jong i ya ka jing da shis pas dem ka ne ka LP school Presbyterian mau khap ngakwa ban pen benar bakatu ke jing ut ke jing nam jong pi nakaliang jonga house nem an hajar apun riu ngan ai shipola bapin pendon kam hapo ka school ke jong pi tang bayakan ni ngindang ya slok shushu lese bat ibu aisel bat ka jing committee langin pendon kam shwa ya ka madan ne ngin te shwa ya ka beling ya kata ngai ha ka jing start bat ha ka jing ya penbe hapdeng jong ka school ka managing committee rengkat batna ha kini ki kendiat tayo ki banwan tina kaliap jonga dang itai kentin ngam kwa asyuk ban bun tin